Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ke bakongsan jong ka khubor menta ka step. Penbena uba diri lapang ba un penyaso no Shen bat ka National People's Party hadin katto kat dibnai ba ulami na ka seng Congress. Shimsmai u Senior Advocate Hamarsan Singh Thangkhiu kum unong bishar jong ka Meghalaya High Court hinin kasngi. But penlang ka Bureau of Outreach and Communication Shillong ya ka program yathir yatha yatai hinin kasngi nakabunta ki field officers banyakran halor ka jingyalap ban ai jingpenshai shapang ka Swachh Bharat Mission Urban Arajar Khatpra Khatkhandai ki khubor ki babnya hadin katto kat nibnai ba ulami no na ka Congress u menteri rangba berim ka jilla u badairu unang ai boj barang ba ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA u ba didi lapang ula penbena ba ula rai ban penyaso no Shen bat ka National People's Party NPP kane ka jing penbena kalawan tang hadin khendiat sni ba ki pai ba nong kersan jong u ki belawan na keleng kila rai ha ka jingyalang ka balong hanong po ha ka sni sat jain ba udai ban penyaso bat ka NPP habaya kran ba kinong ya thok khubor hanin kasngi uni unong ya lambarim ka Congress ula ong bahadin belami ka jing pensngau da ka wei ka sur kin na kinong kershan bat haba ula perkhat sani bha ula snau dei ban sngap yaki namar ka khambha ban dan bat ka seng ban ya ka basulong light luit klem seng ula ong ru balada usune tangkum uriu light luit kamlong ka basuk ya u ban pet yaki jing e bat jing don kam jong kinong kershan jong u bat nakata ka daw ka khambha ban dan bat kano ka seng haba ai khublei kino kersan uba lapang ulaya ro ru ya ka jinglong nong yalam jong ukon rat ke sangma ubalong menteri rangba ka jilla bat ula ong ru ba ka NPP kan kham ya hab bat u namar uladon ba ka seng Congress kabadan hakari barok ka wei hak ba ka NPP ru kadai kabala penyar ya ka jingtrei kam hakiwi pat ki benta jong kari Shu uba lapang ulaong baka NPP kadai ru ka seng sanhima hakaba unong yalam ba hakli du udai nakane ka jilla ka Khatkhandai tarik unai wing Arajar Khatpra kanong kasngi ka ban yaisa jingkin mau na kabenta ka jai bin riu khasi namar ka dai hakani kasngi ba ka ying bishar High Court jong ka jilla Meghalaya kalayo ya unong bishar khasi ban ningkong e hadin balaseng ya ka house name Arajar Khatlai uba Hamarsan Singh Thangkhiu ubalalong u Senior Advocate lani uplida rangba ula Shimsmai hinin kasngi kum unong bishar jong ka Meghalaya High Court na u Chief Justice Muhammad Yaqub Mir ha ka ying bishar High Court jong ka Meghalaya uba Thangkhiu ula pundep ya ka jing pule jong u na St Edmunds College ha usnam Khatkhandai spa prapunyo but ula shim ya ka economics kum ka honors subject harian kane ula pendep ya kajing pule law LLB na ka school ba Delhi University house name Khatkhandai spa khandai phau but ula trai khambon but ki kam ki bedai but ka civil but constitutional law but la thung ya u kum senior advocate da ka Guwahati High Court house name Arajar Shiphau Menteri Rangba du Narendra Modi ula play ya ka Surak Kundli Manesar ka bahab ha ka Western Peripheral Expressway hinin kasngi Kumjuru ula play ya ka Linti Rail Metro na Escorts Mujesar Shah Balabgar kabahap ha ka Delhi Metro. Modi ula bu'ru ya umawnong rim na kabenta ka school ba Vishwakarma Kaushal Vishwa Vidyalaya kabalong ka school ba na kabenta ban pentebet ya ki sab traikam. Ha ka jingkran ka ba ula ai hadin ba ula depli ya kita ki artli ki project ki bedai ba kalek kawan ha Gurugram Haryana Modi ula ong baka jingpen ya so ya ki jaka baper leng baki ni ki artli ki lenti ya kali bat rel ki bela depshna kan long ka jing yarap ya ki brio ki basa ha ki tu ki jaka bat kan wan ra ru ya ka jingkala ka bakrau ha kari ula ben rap ru baka jingdan jong ka school ba Vishwakarma Kaushal Vishwa Vidyalaya kan yarap shibun ya ki samla ki badan ha ka tai ka than Modi ula ong ru baka jingpli ya ka expressway kan yarap shibun e hakaban penduna ya ka jingjabo kal air hakanang ba Delhi bat ki jaka ba markhap bat haka jo kapor kan yarap hakaban pensuk ya ka lekawan kipat ba kani ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor da ka jing thumu banwan ra ya ka jing suk jing san hapdeng ki brio ba ka jing ngau shitali kum kari ka jing rakhe ya ka Kwami Ekta Week lani ka tayaw banwan ra ya ka jing yalong ka wei kum kari kalasdang nadu hanen kasngi kani ka jing rakhe ba shi tayaw kan long habaro ka wei kari ba kan kot no ha ka 8% tarik menta ubnai
La rakhe ya kani katayau ban pen pau bat pen kan mau ki pai kari bakari jongi ka don ya ka bor ban yang scam ban ya le ya ki bor ki bele ban pen troin ya ka da ka bawan ra ya ka jinges ngeu ya per jingmot hakinyam bat ban pen ne ya ka jinges ngeu shitali kum kari wat hapdeng ki jing ya per ki babun ha ka be dai ba kani ka jing rakhe u menteri rangba Conrad Sangma rengkat baki ofisar bala rangba ka sarkar kila shim ya ka saskular ban penne ya ka jing long ka wei kum kari ha ka plau jong ka secretariat shillong henin ka sngi ka balong ka sngi sedang jong kani ka jing rakhe ba shita yau lenter ka regional office ka Meghalaya bat Tripura jong ka Bureau of Outreach and Communication ka bahab hakatnat information and broadcasting kala penlong ya ka program ya jing ya theria tai ka bashisni hennen kasni na ka banta ki field officers banya kren halor ka jing lap ban ai jing penshai shapang ka Swachh Bharat Mission urban arajar khat pra khat khandai la penlong ya kanika program ha PCI Lower Lashumia Shillong u financial advisor ka NEC secretariat u Guy Gongdin Panmei IRS haba ulula kran hagani ka jingyalang ula banjur halor ka jingdan kam jong ka jingle akhuj ha ka jingim jongi ka baman lakasngi pat ha ka snong ka thau ula ongru ba ka jingjob jong ka Swachh Bharat Mission ka shong ha ka jingpun trai bhai ka kam da ki field officers ki ba trai hajan bat ki pat ba da ka bapen kan mau ki kentien jo Mahatma Gandhi u balong ukpa ka jai ben riu bat ya ki kam jong u ki bedai ba ka jing walam ya ka jing le kho ya ka emlang sa lang ula angru ba baro ki briu ki de ban ya trai shu ban pen long ya ka ni ka mission ka ba job rengkat ber ka perthai baro ka wei ka Meghalaya kala rakhi ya ka toilet de lani ka sngi ban pen shlor ya ka jing pendan kam ya ki pan khana hennen ka sngi ka jing thmu jong kani ka jing rakhe kalong ban ai nam ai buram ya baro ki kam ba ki lat ki lenti bala shem na ka banta ban sumar khoi ya ka perthai baro ka wei tat hadu usnam ajar lai phau ka United Nations ka don ya ka thong ban punyo e ki snong ki thau ki ba khoi ba ya ka umbam umdi ka ba khoi sha baro da ka pandan kam adakar ya ka ha ka perthai baro ka wei kumba sa point sans pa klor ngut ki brio kim dan pankhana bat kumba praspa khandai pu as pa klor ngut kidang le bar pathar sharu shakyar ha India ka Swachh Bharat Mission Gramin kala rakhe ya kani kasni da ka penlong ya ki jingyalang ban ai jing shai halo ka jingdan kam ban pendan kam ki pankhana na ka benta ka le bar le lat khnang bangin poi shakathong ban yo ya ka ri India ka balat na ka le bar pathar Hakasien ka baningkong na kabenta ka than sha tai lammi ngi ka Assam kala shalan ni ki jhor ki jhap balawanra na kelang ki district jongka ni ka jilla sha ki yo jongka ri UAE kan thop ru ya ka nongba jongka ka Dubai ka khubor sarkar ka yathu ba ki jhor ki bakhya komba praspa shipau kilo la pha lengba ka ling soin sha ka tai kari Regional Executive Director Jongka Airports Authority of India North Eastern Region DK Kamra ulethu bakani kalong kasien ka baningkong ha ka history jongka thain shatai lammi ngi balashalan yaki mar ki mata lingba ka ling soin shabari kani kalat ban khayi ka traikam baro shisngi ha ka kat ling soin ulethu shu ka sarkar Tripura hanin kasni kalapan hiyar da na kashispa ya ka khajna value added tax VAT ka balajulong khatpra na kashispa na kabanta ka umpanyang kiling sun lakmi lenti bakani karai balashim da ka sarkar kan penshlor ya ki company ling sun ban penya ya ki ling sun jongki ha Agartala Sembut Menteri Rangba ka Tripura Jishnu Dev Verma ulethu pada ka jingya menjur lang jong ka kanhun ki Menteri Cabinet lapen bet ya ka an VAT rules arajar saw bat kani kalawan ra ya ka jingkhati ya ka khajna VAT halor ka umpnyang ling soin sha ka khan riu na ka shispa bat kattu ni lapoi sha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaje nginya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tien Hindi ka ban buat pat ka khubor ka tien Pareng ha ka por pra khasan minute kani ka dai ka All India Radio Shillong